Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw uba la pynlah ïa nga ba ngan thaw ïa kane ka jingrwai. Haba kum kane ka por haba ki briew ki dap da ka jingsngewsyier mynsiem bad da kata ka jingsngewtieng haba une u khñiang jingpang u nang ïai por stet katba nang ïaid ki sngi ki por. Te kum shi bynta ban ai mynsiem ïa ngi baroh hi bad ïa baroh kawei ka pyrthei haba ngi don hapdeng ka jingkhan bad ka jingïai ban jong une u khñiang jingpang. Te ngim dei ban duh mynsiem. Halor ita i bynta hi nga la thaw ïa kane ka jingrwai kaba la ai kyrteng kum ka Songs of Comfort. Te kane ka jingrwai hi kan long tang shi bynta kum ban ïoh ban ai mynsiem lang ïa ngi iwei pa iwei kiba la shah ktah bad ïa ki baroh ki frontline warriors kiba ïakhun pyrshah ban ïaleh pyrshah une u khñiang jingpang. Te nga ngeit skhem ba kan long ka jingrwai kaba sngewtynnat bad kaban pynshlur ïa ngi haba wan kum kane ka jingdum ha ka shnong ka thaw ka jong ngi bad khamtam eh hangne ha jylla jong ngi ha Meghalaya. Te kane ka jingrwai ruh nga la thaw ha kine ki saw kyntien, ym tang na bynta ki para doh para snam jong ngi, hynrei kine kylleng sawdong ka pyrthei bad kylleng ka ri India, kum ban ai mynsiem lem ïa ki ruh ba ngim dei ban sheptieng bad ngim dei hi ruh ban ïa khih kata ka mynsiem lada u wan uta u khñiang jingpang bad u nang por stet. Hynrei ngi dei ban don kata ka mynsiem kaba ïaineh bad kaba ïai kyrshan, kaba ïai don kata ka jingkyrmen ha U Blei ba shisien ka sngi ngin ïoh kheit pat ïa u jingdop. Lada ngi long ha kawei ka sur, ha kawei ka dur, ngin ïatylli lang pyrshah une u khñiang jingpang. Wat nong kiwin ko long, wat la jingdum ka lynshop. Ïeng tylli lang kawei ban pynskhem ïa ka lawei. Te ngi la leh hi katba lah ban pynwandur bha ïa ka video bad nga ngeit skhem ruh ba kan long ka video kaba shongkun, kaba itynnat bad kaba ai mynsiem hi kum ka jingkyrkhu kata ka jingrwai. Te ïa kane ka jingrwai phi lah ban peit ha ka YouTube channel kaba ai kyrteng ka Teibok Laloo Studio Rhymes kaba ngin sa pynlait shen. Nga ai khublei ruh ïa i pa iba la lah ban pynurlong ïa kane ka jingangnud ka jong nga ban pynwandur ïa ka sur bad ïa ka jingrwai hi baroh kawei lyngba ka jingtem bad lada khlem don ma i te ngam tharai hi re ba ngan ïoh lad ruh ban pynwan kum ïa pynwandur bha ïa kane ka sur jingrwai ka jong nga. Bad nga ngeit skhem ba kan ïasngewtynnat bad ba kan long sha kaba shongkun kaba ai mynsiem katkum ki kyntien ki jong ka jingrwai. Spirit up as one, for defeated shall be none. Te nga dap ruh da ka jingsngewnguh ïa ki various artist kiba la ïarap ban ïarwai lang bad kiba la ïadon bynta lang ha kane ka jingrwai. Bad kaba nga kham sngewkmen ruh ka long ba nga la ïoh ban ïa collaborate biang sa shisien pat bad i Bah Khambor Nongneng ba ngi la leh ka album mynshuwa por ba nga dang rit. Te hadien 21 snem pat nga la ïoh ban ïa collaborate lang bad i lyngba kane ka jingrwai kaba dei ka original ka jong nga. Te mynta ba ngi don hapdeng ka shooting jong kane ka jingrwai, te nga kwah ban introduce ïa phi ki artist kiba la ïashim bynta lang ha kane ka jingrwai. Nyngkong eh ngan pynithuh ïa phi i Chanmi Lyngdoh. Te i Imarphi Shisha Warbah, i Nicole Dora Lyngdoh, i Kermi Lyngdoh, i Andrew Erwin Lyngdoh, i Rime Warbah, i Bah Khraw Riewkhraw Nam Garot, bad i Ma Khambor Bieit.